Lehse sa tang katto katne ngut eh na pdeng jong ngi ki bym ju ïohsngew shaphang u microchips. Bad jan baroh na pdeng jong ngi kiba pyndonkam mobile phone bad ATM card, ngi la pyndonkam ïa u microchips. Kum ka nuksa ka SIM card bad ka ATM card jong ngi ki dei kiba treikam lyngba u microchip. Bad ha kine ki snem kiba la dep la don ki company kiba shna ïa ki microchip kiba long ban thep ha ka met u briew, ne kita kiba ki la khot kum ki implant microchip, uba ka size jong u ka long u kham heh khyndiat ïa u sohkhawja. Ha kine ki snem ba la dep, ka jingpyndonkam ïa ki implant microchips ka long tang ban plie ïa ki ïing kiba buh da ki digital hook, ban buh record ïa ka jingkoit jingkhiah jong ki, bad kumjuh ruh ban buh ïa ki details jong ki bank account jong ki. Hynrei mynta ka Walletmor ka dei kawei na ki company ba nyngkong eh na poh ri Europe kaba la pynurlong ïa kane, ha kaba ki briew kiba implant ïa u microchip kim donkam shuh ban rah ïa ki ATM card jong ki, ne ïa ki wallet ne ki pla pisa jong ki. Hynrei ki lah ban siew lyngba ki implant microchips ha ki dukan kiba pdiang da ki cashless payment, tang da kaba shu scan ïa u chip jong ki ha ki machine. Ka report na ka company jong ka Walletmor ka ïathuh ba ki la don haduh 41% ngut ki briew kiba kwah ban implant ïa u microchip ha ka met jong ki hapoh ka ri Europe. Ka por ka la ïaid stet eh paralok, bad ngi la ïohi ïa ka jingpyndep stet eh ïa ki jingïathuhlypa ha ka ktien U Blei. Ngi la ïohi ïa ki jingpang khlam, ki jumai bajur ba khynñiuh khah khah, ki jingïeng ki khlaw, ki thma, ka jingsdang jong ka jingkyrduh jingbam, ka jingim thala, bad leh ïa ki kam awria khlem jinglehrain shuh, ka jingïaleh shi ïing shi sem, bad wat shipara ka jingïeit kam don shuh. Bad kane ka la pynkynmaw ïa ngi ba ka jingwan U Jisu ka la hajan eh. Hato phi la pynkhreh? U Jisu u la ïathuh ïa ngi shaphang ki dak jong ka por hashwa ba un wan ha kaba arsien, kaba ngi lah ban pule na u Mathaios ka lynnong kaba 24. Bad shuh shuh u la ïathuh ha u Mathaios ka lynnong kaba 24 ka dkhot kaba 14, kaba ong kumne: Bad ïa kane ka gospel yn ïalap ha ki kynja bynriew baroh, bad kaba kut kan sa jia. Hooid, wat ïa ka jingïalap gospel ruh la ïalap lut ha ki kyndong kynshrot lyngba ka internet, ki satellite TV. Mynta sah sa tang khyndiat eh ki jaka ki bym pat ïohsngew, bad ha kine ki jaka ruh la don kiba la pynkhreh ban leit ïalap ïa ka gospel. To ngin pynkhreh noh mynta. Ngim dei shuh ban leh lyngngai. Kiba bun ki briew kiba sngewsih bad sngewpyrshah haba kren shaphang ka jingkut ka la jan. Hynrei ka jingshisha ka long, la ngi pyrshah ne ngim pyrshah, la ngi tieng ne ngim sheptieng, la ngi la pynkhreh ne ngim pynkhreh, ka por kam ap shuh ïano ïano. Jar kat kiba kloi bad kiba mon ban pynkhreh. U Jisu u ai ka mon ba kylluid ïa baroh ban jied hi ïa kawei na pdeng ki artylli ki lynti ki ban ïalam ïa ngi sha ka bymjukut. Bad ka jingduwai jong ngi ka long ba ngi baroh ngin jied ïa ka lynti ka ban ïalam ïa ngi sha bneng lyngba ka jingkylla kaba mut bad pdiang ïa U Jisu ha ka jingim ka jong ngi.